Ubah Lahkmen Rymbui Menteri Bedekmi yaknat puli puti ke Sorkar jela ulah pentip bak Sorkar jela kaladap banto sa Sorkar India bakade bon Weng no yu prabahasan kar shukla nakashuki kumu vice chancellor ka North East NEHU University NEHU kenang ban yai bai yaranti katei ke skul ba haba pentip yakini segilar patai kubor hakano pai singi ka khatnyu trik no pra ajar persen Ubah Lahkmen uloong bagi samla puli na lor kinoi kai kim sungut tenat ekor komtre kamu te visi nama rahadu menta udang tuklar ikam kijam kate ke skul ba ulong rubak Sorkar India kam dei ban Sngap Mynthi Halor kani ka kam Sisnem tam mentar isu jong vice chancellor po NEHU ni haba berkhat ya katu ni haban banyak keren bak Sorkar India balai ka Sngap Mynthi lada yakhi tang kna school hoi ni ong ba kalaban light kalam yakhi tang nahi kai hoi rei menta paro hapa NEHU kim sungutunan sisnem tam mendang interfere ki kam barkat kumujing tip jengah do ba priu vice chancellor lasha o haban resign de balai ki union ministry ka Sngap Mynthi nila tho badai ban ra dawe o vice chancellor ni hakano kador bakin streamline ya ka NEHU lada ngikwa ba ki khna school kin yo shisha ya kata ba school ba NEHU kan im kat kum kerteng jong ka Central University Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.